Sachisin pat nga priang ngobhai pi baro shakaniga channel pi baro ki bajuwan bani puson lembat nga. Hakaniga video ngin puson ni kikintin jingtho baro kabangila ban shem hakashiti kabaar jong upol shaw Timothy kalenong kabalai kadukot kabakhat reo. Ikintin kiba ong ka jingtho baro kalong kabala persat mensim do blay bat kaba mento ya ka jinghikai ya ka jingsneng ya ka jing penbet pat ya ka jing penmlien kaba hakahok laju sot ya ka dukot ban ong baga Bible kata ka jutang ka barim bat ka jutang ka bathumai kalong kabala persat mensim do blay hot kata kalong ka badai Henry ki kintin jingtho baro ha kani ka dukot ladangi batai kat kum ka an ka baki ong ka grammatical historical interpretation kamot bai tang ka jutang ka barim bat om ka jutang ka bathumai kamla ban kuntup ya ka jutang ka bathumai ka bangi don menta namar baha ka por ba upol utho igir ki sithi ka jutang ka bathumai kampat shim ladon dei hadin lais pa asnem balakha ya ka balang bangin sayo ya ka jutang ka bathumai phila ban pet ya ka video ban tip shushu ya ka history ha ka dei bat kani ka benta ka jingkli menta kalong ki kita ki kitab ki bakuntup ha ka jingtho baro ka ba upol ukren ha ka sithi ha kani ka video POE ya ka Bible kabala print house nem khanrius pa khatway hadinu kres but open iru ya ka sla ka ningkong jong ka jutang ka bathumai but syakaway pat kalyang POE baka kitab ka khaddu jong ka jutang ka barim kamdai satya ka kitab Malaki Henry ka kitab Makabis kidon kiway pat ki kitab kiba ngimshem ha ka Bible kabala print de ka Bible Society of India ka bangidon menta dei nadu usnem khat phas pa phrapo bala wengno yakitei ki kitab lada hadu usnem khat phas pa phrapo ka Bible ka kenthop ru yakini ki weipat ki kitab ki bangimla banlen baki ha baga thop ka jingtho baro balai pat bala weng bat manuken bala weng yaki hatu ka jing wengno yakini ki kitab kamlong mo ka jing muslia yaki jingtho baro bala persat mensim kumnu kala banlong bakhat tras pa tali kisnem ka balang kala sya syukur da ka bakentup yakitei ki kitab kum ka jingtho bala persat mensim do blay bat sya yalam baklaru baro kawai ka balang bat ka bapela kalong badang menta ars pa snem ka balang ka kendit benriu thread bat kalap bapleng kini ki kitab kilong ki babakla hatu ka bakum kata kala mo banlong ladangi pai syaka history jong ka balang ngin syam bakadai ka balang kabadon ya uju umensim ubala persat ya ki nongtho kabajit bat kabakentaj ru kino ki jingtho na pedeng ki babun ki balong ki bala persat bensim kani kamdei ka kam jong kita ki ba syabar jong ka balang henry ka kam ying jong ka balang kani kamdei ka kam jong kita kiba pro jabing Henry kiba kraw ka jinget dei ka balang ken kaba don yo umensim kaba ithuru ye ki jingtho kibala persat da uta uju hi umensim kani kamdei ka kam shimet lani ka kam kabala banle bat rai do unu ubalong syabar jong ka balang namar kani ka dei ka kitab jong ka balang kaba sakhi ya ka jinget jong ka balang kabalong ken ka met ukres hakani ka perthai kumno pat ha ka dei bat ka Bible ka bangidon menta manu ba weng ye ki kitab ki riustan ki ru perkhat ka kenja ministry no society riu shimet lani ka wei na pring ki balang ki babun manu ken hatu kita ki ba weng ki don ya ka ikhtiar halor ka balang baro ka wei ka perthai hatu ka jingrai ban weng ka longmo ka sur salonsar jong ka balang ladala persat mensim ya ki jingtho baro kabala ri kendong ya ka hadu khat pras pa tali kisnem kala dei ka por ban keli manu baweng bat muslia ya ki jingtho baro dang ars pa snem menchwa parhatu kata ka jingweng ka demo ka kam jong ka wei ka balang ne ka wei ne ki kinhun balang tat ondang ya shem ha ka wei pat ka video nga duai bagani ka jingkeli kan lam ya phi shaka jing shisha baro ublay unkerku yapi. Amen.